Khubor na Khlem jong unong san Hima. Kajingmi buntali ke rensan pathai Khubor kiba itu ithau shuo kiba pen iru iki Khubor election haga election MLA kabala deb bat hakani ke election kabrang sa asoyong constituency kalawan ra shibun ki jingtko haga rukom pathai ki Khubor shiki patba khamtam namar ba ki patba kimna shu ban itu kino kila pathai Khubor bade shisha bat kibala yo jing itu katkom ki Kyndon an ban pen i ki Khubor Komta na kaliang kibor penyat election na kaninga jela kilaong ba kinu ki bapen i ki Khubor ki balong kum ke jing pen khen ki Kyndon perkheng election lane model code of conduct kin ngat bet ha jing sha Ujor bat andala Ujor ansa bishar kita ki Khubor ki ba ki pen i ha YouTube bat ki social media Hashwa bane ek badan kam kat kum ki Kyndon jangka an ya kanile thu du chief electoral officer ke jela ba FR khar kongor habaya karan bikilat pathai Khubor Hagabaw labatayru ya jing thaw ya ka media certification monitoring committee ban pet ngori ki Khubor ki ba pathai habaya de ba election na du ka jing lab election bat ki ki jing pen khen ki Kyndon penyat election laban kedaw hang ni ba menta ki lami bun tli ki YouTube channel ki ba le kum ki nong pathai Khubor ki ba jubatai start bat palat Khubor ha ki YouTube jongki kat ba ki snobet Khlem da tip bat bu di ni ki Kyndon Hag jing shisha ki Kyndon penyat election ki juper king bahaya ki lat pathai Khubor bat amla ban sule pathar habaya de bakarukom pathai ki Khubor ha kapor election la ka de ki benta ki bakta ki jing sngo pher jat ban riu bat ki bala ban wan ra ka jing yashun bat snam ha ke emlang ka salang bat ka jela ya ki lat pathai Khubor la manaru ban pathai Khubor ya lap election hadien balakut ka jing lap election handai ki don pat ki YouTube channel jong ki riu shimat ki ba pathai kat ba ki mon wat hadien belakang ban pen mi ki Khubor ya lap election uba khar kongor loong ba ki ba pathai Khubor Khlem nongrem halor ka election ka balong kum ka jing pen khen ki Kyndon perkheng election kin sha Ujor bat ka benta ka baning kong ban pet ya ka jing Ujor ka de committee ka ba khli do district election officer Karkong ka MCC, karkong ka committee bakot ka Mcmc, Media Certification and Monitoring Committee. Ka first level ka de chair do district election officer, kuntup ki member, kuntup returning officer and davre ki body IPR ki media kunta teter. The first level of complaint, kajing Ujor ka ban at the first level, kadi ban ya manakini ka committee buron po district. The job of Kyndon gajing bamhun break laban one haga state level MCC committee ko bakle do addition CO but on appeal break wo da gambyang nalyang jong state committee laban Ujor committee ba head do CEO electioneering happening ki political parties ka nong kata ka jengkoing gajengkawang ti ewe te kata ka electioneering jungki Ndai impad yo kono ka jing Ujor bot ong ba ka it tantamount to hate speech or communal speech kan long impad yo ya kata jing Ujor kumalong menta ka sulong ka normal accusation counter accusation iwe itu ka ya itu te ka normal electioneering pitch jungki ni kertong jungki candidate jungki party ya itu te Kyndon e benong ndai kan lakta ya community kan lakta ya jadun rio kan lakta ya imlang salang de then kan one under the purview of MCC then kita hate speech ko piong dari tanah tu mentang impat dia complain balong ba kan amount to that extent ke CEO loong bahadian balayo ya kajing Ujor ka media certification monitoring committee kat kami pnya ya kita kirukom pathai Khubor nadu kijing batai jongki bar habala lab ba kadon ka jing pen khen Kyndon ka baning kong ka badai ban le kalong man pha jing tho ban pan jing pen shai la ni show cause notice jong to committee to kini pechwai ki Kyndon chwa dong ki Kyndon ki rules ki guidelines mo tin pech ba kata ka content because Kyndon ru kata ka long video viewing team Kyndon but Kyndon do gitu content ko page ya content te kin page ba long gini page kini bishar punya kin page ba gitu ki long gitu content jong kita ki allegation no kita ki alleged news content ki ba violate kin page laga ki long ki deviate nam naga guidelines bola bo jong MCC
beladan sya kata ke deviation de first step ke show cause notice bagi ham ai lat try gitu ibu begin ai ke jawab jungki begin pencisya lani begin begin establish ba ki deviate em begin na committee de hadir mal ayo to show cause notice tikin sedon ki penal actions ro ki ba laban board ni ke benukong gadi ban bisa sway kata ba dari bala alap ba kadon ke deviation de ke first step gadi ban issue show cause